Kubli phi ki paj ba baro khamtam ya ki parlok rawan ki ba pe ya kene ka video ke jonga sajsin biang an wanra ya phi ya kene ka khubor lane ki jingpen tip shephang ka jingya kop khwai do kha kaban penlong ha ka laitrik banai ba pra arjar arp saw ka jaka kan dei ha kinshi diwa maulang ren bat kapung kan dei jong iba ar simli bat lapnyai da iba Dennis walang bat ba RCMD rangkat bat kiparlok kini kepung kadon harut srok ba na shlong shanong stoy kiparlok khamtame ya kiparlok rawan shwabangin ya shakmat ya gani ge jingpen bana nga karpat je phi balada phidang dei ki parlok ki badang thmai ha po kani ka channel bat kini ke video ge jonga nga karpat je phi phin ya share like but subscribe na ka banta ki jingpen bana la ki jingpen tip ki banangwan tito matang ne pe ya kini ki price ha kate ke jing ekop khwai do kha ka banlong ha ka laitri ubnai ba phra arjar upsaw ka first price phinyo da ka song pisa ka bade san lak tangka ka baar lai lak tangka ubalai ar lak tangka bat ubasaw undang yo shilak san pho tangka bat nadu unumbar ubasan hadu unumbar ubalai pho undang yo ya ka song pisa ka ba shilak tangka bat nakabenta kerdan ke balai phuwe undang yo ya song bisa balai pho hajar tangka bat balai phu ar undang yo ar pho hajar tangka bat kandon ru ka consolation prize kata hadu lai pho tali nakabenta ki parlok rawan ki bayo ya ka consolation prize bat haka song pisa ka ba san hajar tangka marwe bat nakabenta ka jing yakop hakati ka sngi en pen khwai ha baro south li ki pung ki badon hakate ke shnong kinshi diwa maulang ren nakabenta ki parlok rawan pade insha banbu jaka da usi lane ringwiang ha kapor arbiji no phaisngi kata ha ka arterik banai ba phra arjar opsaw lada kino kino ki bapun khenya kate kapor balabu ndibe daga tiket bat nakabenta ka buy ticket jong kate ke jing kop khwai do kha kanlong 8,000 tangka shirmuyang lane uwe khwai bat shishuru ka basautanat ladep the do kha thmai arton haga arp sautrik ubnai banyo arjar opsaw porman step bat hakate ke sngi jingya kop khwai do kha kata ka laitrik ubnai ba phra arjar opsaw kindon kinong diwi bat nong diknyang en shim jing theu ya baro ki jai do kha hakate ke sngi omsha ban psa jingbam kat bom pade kapor khwai kata haka laitrik banai ba phra ajar arpsaw nakabenta jungi upai lang pade ka ba khamsu tanat kade nakabenta ka lucky draw but hakate ka lucky draw ka first prize kande 100 lakh tangka second prize 8 lakh tangka third prize 6 lakh tangka fourth prize 4,000 tangka fifth prize 3,000 tangka sixth prize laipo jar tangka but kador jongka tiket nakamta kate ka lucky draw kande lais pa tangka si tiket but sun spa atli ki tiket but en penyele kaya kate ka lucky draw hakapor ars beje sitang thek tikumta dagani ka video nga khot nga wer ye phi walada phimnang ban khwai kum ki rawanru handai ko ki pai ba late bani simbanta nakbanta kate kala kidro ha kaba kador jongka tiket kade kaba rit bat phinyo ya ka song pisa kaba he ha kate ke sngi kata kalaitrik bunai ba phra arjar arab saw titangom ta hi ya menta ngan penkutno ngangej ba philasuthu nakbanta kate ka jingput bana hakbai dei bat ka jingya kop khwai do kha kaban sapanlong ha kinshi diwa maulang ren kata ha kalaitrik bunai ba phra arjar arab saw kermen ba phinbat yakate ka tarik nakabenta ki parlok rawan ki ba I ki jongi khnang ba phinla ban late hakate ki si bat phinyo yakate ki price hakaba nagaleng jongki nok pindat kila pinbit pinbiang nakabenta jongi ki rawan te session pan ngakarpat ye phi balada phidang thmai ha ka channel bat ki video ki jonga please share like and subscribe thank you